jongi katung chu ang North East Iyan tiya iting was udan former MLA ba udan bo sitting MLA adu kanu biso scam makida ban Indian ni ngang scam naman ba katung ka support ka bang iyo ni Kipriyo katakan siyang ba ka mandate ka jong dream naman kilay kini bisan snem but nang scam ba ka jing start ka jong Kipriyo jong ka 18 West kan tulong ni TV akin jiya ka sing Congress ya kata ngam la ban kin khwa na mar ngam tip ya ka jin penggon kam ka pisa ka jom ki ndrei na ka seng Congress ni yeng ka wi kanong ren bat kata ka long banginum kit ya ki constituents ki jong ni la ni ki voters ki jong ni da ka pisa ndrei ni thiet ki da ka jin kit da ka jin nang jin start bat da ka sur bangin long ka tau pa ba okay kita ni dalam ni kita kalong ba kung kalong kumihi kamaning pong mismo to ya ke jingdon kam jong ke yin kesem di kung kalong kumi ni don kita di jing slow na katang kwait baru pamong ke yin kesem ni mga family kalong ka constituency ke jong at nataray kalagi before mangin empower ngin plan ya ki long kumi na bakiro kilaban wan shakman banwan ra ita sinsya kadar kabakuit kum makalong ni yin kesem kum talo kalong shabat nangit scam ba kumbang along hi nga kwa ba man long show constituency jong aro kanong kata kalong ka bakuot ka basiba kamamdan kanu ka jing kan ko na kanu kalya kawai ru nim nakapati nim don ka jing ka wangti en banangit scam balada ka wan kan ka jing sinsyado ka Congress nangit scam pagabam sap kandi ka ik paningkong ka bangin yali banhat din kong nakani ka jala ka ede ka jani lading mla banhat ka jing bam sap kamot kipating ki jongi kan kinjot lat barakat kinun conscious constituency jonga ki buang ki iki bat ngam laban kular ai hani hadu mandawan hakubor hindi ngam kular sa sisin ngan banya ni katakaju mga kular bangan long kanong shashkuar ka ba janai bhai ki problems ki jongki nang ba ngala ban ra iki karansan jong ka assembly ladang job kum kanong nikmat ka jong Kung